kiper lok sa sisin pat leng ba kanika video ngaman ra akhmat jong pi iwei bat kadon ka dau ka bakrau ha ka ba balai ngam yang hang teh po them motor ha ka ba ka jingkren jonga ka topik ha ba ya dei bat ka tei ka harijan koloni bat yang penman hang ne po yau khandailan sha ka ei ka badu jingkremen nam banta jongi ki trai muluk ki parakasi ha ka ba wat ha po snong la jong nyimla su ban long trai la nyimla su ban kam bangi dei ki trai muluk mar kata ngamban se bangan yang hang ne po khandailat bangan kren ya kanika ka sarkar MDA ki isu UI baik tang kata ka examine jongki habaya dei ki isu them motor rei hadu license saus nem menta ukhna aba lej pule graduate ula dep pass ula dep yo ya ka degree certificate rei ka sarkar MDA kadang sa haju bat kam sempat ai kanu ka risol habaya dei bat kani ka isu them motor rei isu sakut tang ha jing examine along no kum we ukhna lani kum ukhun uba lej school lani uba lej pule sasor haba ki kimi ki pa ki keli ya ka risol jong usu ai dau lani usu yathu ba udon hapdeng ka examine hanrei klem wanra lani klem pen iya kanu risol ban pen iya kata ka risol la upas ne fil hakmat jong ki kimi pa te kalong kumju kani ka sarkar MDA ru kan le lani ka pen iya syai kedar hangi ki pajba ba kasu le tang kata ka exam hanrei klem ai kanu risol te kani kalong sya ka ei ka bakta yangi ki pajba nong song sinong yangi ki trai muluk ha ka bang ngimla su ban long trai la ne ban kam trai wat ya ka jaka ka badon hapo ka rikasi wat ya ka jaka ka badon hapo ka bri nyau trap jongi te ka ei ka jingker pat ka ban nakaliang jong ki pajba ngibu ka jingker pat hakmat jong ka sarkar siobha ka sarkar kam dei ban penlong political issue habaya dei bat kani ka issue them motor namar ba kani ka dei ka im kayap jong upajba nong song senong jong ka bri nyau trap wat nem penlong political issue ya ka im kayap jong ki pajba jong ka bri nyau trap la pidon kamuan ban le la saus nem lice nem menta pila don hi kanu ka solution la ni pila don hi kanu ka result ka pi ai khmat jong pajba anrei kat hadu kini kisngi pisu sakut tang kata ka jing examine jong pi anrei claim ai kanu ka result sakut tang ka jing yele exam ni ka pen i ba kalong sya kata ka jing telot la ni ka dei ka weakness bat ka pen i syai kedar bat ka pen bu jing artetin yang ki pajba ba ka sarkar MDA ka penlong ya kani ka isu them motor kom kata ka political issue rei om nam ta ka interest jong ki pajba te ngakar patlu ki pajba nong song sinong leng ba kani ka video bang ngim dei ban sya elam bakla leng ba kini ki isu jong ka jat ben riu ban penlong jing mentoy lane penlong agenda nak benta ka political interest jong no rei ngidei ban perkhat bha bat ngidei ban pej bha bat saka wen ba kani ka video ka ban kentu biang ya pi ki pajba nong song sinong ba kom ka jela bat kum kejat benriu ngim don kam than ya kita ki nong sam skim hari ngi don kam ya kita ki nong mikmat ki balong ki nong thau an te leng ba kani ka video ngakermen scam ba pi ki ba pej bat ki bayu i kan long sya kata ka jingker ku bat kan long jing mentoy to ngin yarap ban pen so tu iwei hadin iwei khnang bangin la ban tei nam ta kani ka imlang ka salang jongi bat khnang bangin man ra la ne ngin yo ya kata ka lawei ka ba pha nam ta ka ri bat kejat benriu